Khublei ïa phi baroh kiba ïoh u peit ïa kane ka khubor kaba mih na ka Seiñ Raij Jowai ha ïatoh ba ka Behdieñkhlam ïong ka snem 2021 ka wow sdang naduh 8 tarik ïong une u bnai Ïaw, u pynkut ïa ka ha ka 11 tarik u bnai Ïaw ïong kane ka snem. Ki kam kiba ïatoh ba ka niam ka rukom da dep pyndep, kawa sdang naduh u bnai April ïong kane ka snem, pynkut ïa ka haduh 11 tarik ïong une u bnai Ïaw ïong kane ka snem. Ki sering ïong ka niam kiwa dep pyndep ha ïakhmat u Dolloi, u Langdoh, u Pator, u San Waheh, Phrakur Phrakmai, da man ki kiwa lai beit lai ryntih, da pynïoh ki dak ki chin katkam i mon i khie ïong ki blai ki syiem, katkam ki sering ïong ka niam, man i ba hun na bru ha blai. Ka katu sah sa ka 9 tarik i step wow e bhet i bhar ïong ka Syiem Aitnar ïa u ïoh i jingkyrkhu ïa ki paid ki phlang kiwa em bynta ha kane ka Behdieñkhlam ïong kane ka snem. Kamjooh wa ki ïung ki sem, lyngba i nguh i dem, i kyrpad i kyrpon, i chad i kmen ha ki syndah ïung, wa kamjooh ha ki thaw kiwa da pynkhreh ka Seiñ Raij Jowai na i bynta wow pyndep ïa kane ka Behdieñkhlam kawa kyrpang. Lai ki por ki sngi da ïoh i ummat ïa kane ka khlam ha kane ka pateng kawa katni, u snem 2020 lai u kamtu. Ha une u snem 2021, mih i pyrkhat na ka bai Seiñ Raij, na ki nongïalam ïong ka Seiñ Raij Jowai, da ki taïaw da ki bnai, i pyrkhat na i bynta u pyrchah lang ïa ka Standard Operating Procedure, kawa ong ïa ka SOP ïong ka Health Department, kawa wan na ka Government of Meghalaya, kamjooh na ka Ministry of Health, Government of India, kawa lai lyngba ka District Administration ïong ka West Jaintia District. Hadien da war chawlang ïa kane ka SOP, da pynpoi ïa ka sha ka miat ïong u Chief Minister, Political Secretary, Chief Secretary, lyngba u Deputy Commissioner ïong ka West Jaintia Hills District. Hadien iwa da dep peit sylli na liang ka sorkar, wa ka Health Department, wa ka District Administration, wa ka Health Department, da pdiang hun ïa ka SOP kawa da pynkhreh da ka bai Seiñ Raij. Neibhah da ïoh wa ka jingpyndep niam ha u snem wa da dep, ïoh wa kane ka khlam tang ta dong lem khih. Hynrei katkam ka hukum kawa u Tre Kirot da e u ha ki lam hok kti ïong ki khon ïong ka niam tre, wow pyndep ïa kane ka niam Behdieñkhlam da chad da kmen, da chad i heiwan heiwan i thaw, iwa jakhlia tam, iwa kti tam na mo lane hadien, lane heiwan heiwan i thaw. U pyndep hei mynsiem lane hei rupai ïong ki khon ïong ka niam tre ki em mynta. Dei te i kyrkhu kyrdoh u chait u khiah, kamjooh ïa ki um ïoh i shim mynta, lyngba i duh nguh i dem, i kyrpad i kyrpon, iwa mih na ka raid ka shnong, na ka lum ka pdeng, na ka ïung ka sem, u ïoh ïa ka jingkyrkhu ka ïaryngkat lang waroh i juh. Te ha kane ka snem iwa kyrpang tam na liang ka SOP kawa da pynpoi sha ka sorkar, wa ong i, du kitu donhi ki khon ïong ka niam tre kiwa da dep pyndep ïa ka tika lane ka vaccine ha kine ki sngi kiwa da dep katkam wa da buh da mang da ka sorkar lyngba ka Health Department. Da bun ki khon ïong ka niam tre kiwa da pyndep ïa kane ka vaccine. Neibhah i leh, du kitu kiwa da dep donhi u leh ïa ka tika. Na pyrdi kita ki 40 ngut kiwa em ha katu ka SOP, kiwa da jied kyrpang da ka shnong, da ka raid, na i bynta wow pyndep ïa kane ka niam ha kane ka snem. Neibhah wa ka vaccine kawa da dep, kawa da leh katne, to na i bynta wow ïada ïa i por ïong kane ka kjut na uwei u bru ha uwei u bru. Nalor ite, ym ong du ka vaccine dang em kam, wow pynemkam wa ka mask. Hei juh i por u sait i kti man i por, wa hei juh i por, hoi, u ïabi, dei wow ïa jngai shi mitar tam na uwei ha uwei. Kata to ka bynta iwa kwah u pynsñiaw ha phi ki nongpeit, wa kamon ka Seiñ Raij Jowai u pyndep ko ïa kane ka Behdieñkhlam ïong kane ka snem. Ha kane ka snem, kam ong ïa phi, wa ka Behdieñkhlam man ka ka chad niam, kawa naduh na chwa na lap u Tre Kirot ong u, e nga dei chad ha ki soo sngi le ïa u chad, chad hok katkam ka hukum. Buh o ka jingkyrpad ïa phi waroh ki wow ïa em mynta ha ka Behdieñkhlam, to u man phi ki wow husiar, u man phi ki wow syndong. Neibhah kam ong ngi, wat ki wow put bahuri, ki wow shoh bom leh, em kam u leh ki ka vaccine. Lada ym em vaccine ki hap leh i da ka test shuwa wow ïa em bynta ki wa ka raid ka shnong. Kata to ka lad ïada. Kata to ka wow ïada, da man kam ka stieh wow ïada ïa i neibynta ini i kjut i sam hapoh ka shnong ka thaw ka yong i. Te katba kamte, neiliang ka ksu ka siang ka wow pyndep ïa ka shlap ka shiliang ha ïung ha sem ïa ki leh waroh, da pynshlur ïa ki wow pyndep ki ïa ka vaccine, khnang wa ïa u leh em iwon iwon i jingjia i wow ïabi kane ka kjut na iwi ha iwi. Neibhah wa ka ksu ka siang leh em bynta ha ka niam yong lang yong bi. Mong haduh e ki ka siang ka phur ka shlap ka shiliang. Ha ka sngi ka wan ki chad yung, ki sympat yung, ki bheh basan, lada buh i 10 ngut shi thaw, u wan ki leh hap kawei ka ksu ka siang ki wow mih, wow e ïa ita i bynta yong ka niam, wow pyndep ïa ka niam chad yung ha yung yong ki, hap mih katu ka man bei, katu ka ksu ka siang ka da dep leh ïa ka vaccine. Kata man ko neibynta wow ïa biang lang ha kane ka por ka wow em kane ka pandemic. Te katba kamte, naduh ka 8 tarik ka sdang u rah ïa ka Symbud Khnong, ka khon raid u pyndep ka ïa bynta yong ka katkam ka SOP ka da pynkhreh. Nangta bud ter ter ha ka Mulong u pyndep i ïa ka i bhet i bhar yong ka Syiem Aitnar, kata leh lai ko katkam ka SOP ka yong i ter ter haduh u poi ka sngi Muchai, ka sngi ka khadduh ka wow pyndep i ka. U ïoh phi u ïoh wa ha kane ka snem pyndep niam Behdieñkhlam man skhet ko, ko pyndep i katkam i kwah yong tre ki rot. Ka Symbud Khnong leh u ïoh u hiar ka ha ka Syiem Aitnar, ka Khnong Blai leh u hiar ka hapoh i doh i pran yong ka Syiem Aitnar. Tang wa man da pynhiar ka Symbud Khnong, ki khon yong ka khon raid u pyndep ki nguh i dem. Nangta ki dorbar shnong ki wa da em bynta ha Aitnar, ïa ki wan ka dong, ka ïa ka wan kawi hadien kawi. Neibynta wow pyndep ïa i nguh i dem, tang wam haw ïa bun ki ha kata ka por wow e i nguh i dem ïa ka Symbud Khnong, wat ïa ka Khnong Blai leh kamjooh. U pynhiar ïa i rot, hei, te doh i pran yong ka Syiem Aitnar leh. Duh kawi don hi ka dorbar shnong wow ïa u pynhiar ha ïa i por. Dep, man la dep ki pynchad ïa ki rot yong ki, u la ïeng ki ha i thaw da pynkhreh ïa ki neibynta wow maintain ïa kata ka physical distancing na kawi ka shnong ha kawi ka shnong, na uwi u bru ha uwi u bru. Te katba kamte, sngewkmen u ong wa neiliang yong ka sorkar da pdiang hun ka ïa ka SOP wat pynpoi sha ka table ka yong ka. Na ka wa da dep recommend u Deputy Commissioner em burom yong i, da ïoh i ïa ka approval. Ka government da poi sha u DC, u DC wan da i ka clearance, ka order neibynta wow pyndep i ka katkam ka SOP ka wa da buh i ha khmat yong ka sorkar. Te katba kamte, sngewkmen u ong wa hei tu i por, sngewkmen u ong wa neiliang ki khon yong ka Niamtre, mhaw ong u sarong i, mhaw ko. Hynrei ngait ai ni to i mon i khie, i wa lyngba i nguh i dem, lyngba i shuwa ri Blai, i wa ka dorbar niam ha ïa khmat u pa Daloi da wan i pynsngew ha ka shuwa ri Blai, da pdiang hun ïa ni. Ngait skhem ai ni waroh to i jingïaluti yong ki Blai ki Syiem, ki shuwa ri Blai, wat i jingpyrkhat yong u bru, ngait em nang i chirup ki Blai ki Syiem. To ha ini por, kwah u ong ïa phi wa ïa ka dal akor ha kane ka snem ban da dep ka rong ka rup na ka niam ka rukom na Aitnar, u pyndep ïa ka dal akor ha ita ha thaw dal akor, ka wa u ïa leh ha pyrdi u Sangat Paswet wa u Langdoh ha ka jingïaid khmat yong u Daloi Jowai. Ha kane ka snem, ym em de ki khynroo kiwa ïa mynta, du ki wasan wa heh don hi, wa pyndep ïa ka dal akor. To ha kane ka por, Behdieñkhlam wa suk wa kmen ïa phi waroh, ki nongshong shnong yong ka shnong Jowai, ki khon yong ka Niamtre, ki khon yong ka shnong Jowai, ki khon yong ka Jaintia Hills, ri India, ka pyrthai waroh kawi. Behdieñkhlam wa suk wa kmen. Don ïa nguh Blai lang i, don ïa wyrchaw lang i, don ïa khmih lang i sha u Blai. Wa nga ngait ïa phi leh nguh pyrsngew sha u Blai wa phi ngait phi. Hei wan wan i thaw ïa phi nguh phi. Lada toh wa nguh phi ha ïung, nguh phi ha ki thaw, nguh Blai ïa phi ha ki wan ki wan ki thaw wa pynkhreh phi. Don ïa nguh ïong lang i. Neibynta wow ïa beh ïong lang i ka kane ka kjut. Khlem em i wan i wan i te i jingïa bishni ïa shun kawi wa kawi ka niam. Neibhah wa ka jingsikai yong ka ri India ka yong i, ka constitution ka yong i, kane toh ka secular democracy. Ka wa wan wan bru wan ïa ka ngait ïa ka wan ka wan ka niam. Ha kane ka por, To ïeng i, ïeng ïong lang i. Ïeng ïong lang i. Chrit ne, na bynta u nguh u dem i. Ïa u pynduh ïa ka kane ka khlam. Ha kane ka Behdieñkhlam ïong kane ka snem 2021. Ïa u lai ka shatei thaw. Ngait u trei jrot. U pdiang hun u. Ïa i nguh i dem ïong i. Wa kane ka khlam u lai ka shatei thaw. Ïa u em jingim. Behdieñkhlam u suk kmen ïa waroh. Ha sñiaw pher hi ïa ki lok ki jor kiwa ju ïa kyrchan lang wa i na u snem sha u snem. Kiwa ju em bynta u wan peit Behdieñkhlam. Em na pyrdi ïong phi ki wym ju miss tang ïa u snem leh. Hynrei ha kane ka por sñiaw sih u ong to. Ïa em bynta lang wa i ha kane ka Behdieñkhlam tang ba u peit phi ka Behdieñkhlam na ïung lyngba ka television ko daw e daw ïoh phi peit ïa ka lyngba ka live telecast ko wa e na kine ki media kiwa da dep ïa pynbeit na liang ka raid ka muluk ka ïong i. Behdieñkhlam wa suk wa kmen ïa phi waroh shi hajar nguh.